Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. U Dr. Dipankar Das, uba dei u Chief Interventional Cardiologist, un sa wan ha nongbah Shillong ha ka 27 tarik u Jymmang 2023 ha Woodland Hospital, bad phi lah ban leit ïakynduh naduh ka por 11 baje shaneng. Bad phi lah ruh ban shu call ha u number 9089097907. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, phin ïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Da ki phew ngut ki dkhot jong ki seng bhalang na ka KSU lem bad ki dkhot jong ka HNYM ki la tur sha Sadar Police Station ban dawa na ki pulit ba ki dei ban kem ïa ki bar jylla kiba don kti ban shoh ban dat ïa u samla Khasi ha Khyndailad. U nongïalam jong ka KSU u samla Lambok Star Marngar u la wan poi sha Sadar Police Station, kumjuh ruh u nongïalam ka HNYM u Bah Louis Dohtdong u la wan poi sha kane ka police station ban pynbor ïa ki pulit ba dei ban thwet ïa ki bar jylla kiba don kti ban shoh ïa ki samla Khasi. Ha kajuh ka por ka East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association lyngba u General Secretary u Bah Alquist John Kharbani ka la buh da ka ijahar ha khmat u OC ka Sadar Police Station ban kem mardor ïa ki runar ba shoh pynmynsaw ïa u dkhot ka seng ki nongñiah kali. Nga trai kane ka dei ka, kan lah ban dei ka sien ba khatduh ba u Khulom un treikam hangne hapoh Sadar. Nangne shakhmat ai u Khulom treikam shabar na ka Sadar. Ngan ïakren sha kaei kajuh sha kajuh. Te nga dang ong da kumwei pat nga trai wei poi samla wa sawthuh wa jong samla. Long ba bit tang nga la dom palat ta. Dom palat, tip nga shoh, no, shoh. Long ba bit tang nga la dom palat ta. Dom palat, tip nga shoh, no, shoh.